Ka Israel kela thombor ya ki jakabu nuklear jong ka Iran ro kela penpai kela ki sipa US kela mesau haka ketem jong ka Saudi Arabia. Ka Israel kela thombor ya ki jakasna nuklear jong ka Iran kato kene kenta haden bakla berngam pan penjori ki jingle Persia ya ka Tehran nen kesito ding. Ka Iran kela penpai kela bat kela thombor ya ka ketem Saudi Arabia haka bakla penmesau ki sipai jong ka US bat kela penjuloro ya ki lingsun. Ka jing hertma jong ka Iran ya ka Prince Sultan Airbase kela penmesau ya ki sipongot ki sipai jong ka Amerika ong ka kubor jo ki arngot ki he jong ka US ki bati bhai ka te jingja arngot na ki kela mesau jor bha ong we na ki he sarkar baro arngot ki klem dakwa pan pau kerteng pan ekran ki kam sipai da kam sem ka basokia kato ka ne kling sunro le sha penjulor kacing permana jong ali ba reni ubade nong mekmat jong ke Iran kalong tangkat to kene kenta haden bagilat pathai kubor jong kari Iran kila ong ba artli ki jakasna nuklear kila sha thombor ka Israel kala berngam ban penjor bat ki kacing yakon jong ka Persia e ka Tehran kila syem me kacing kit kli bat ke Iran ro kala penpai kala ka Iran kan syem ka dor ka bakrau bha na ka bandaki kamrunar jong ke Israel ong menteri kambari jong ke Iran u Abbas Araghchi. Ka Iran Autonomic Energy Organization kai thu baka syahid kondap heavy water complex kabadon ha Arak bat ka ardakan kabadon Hayat province kidai kibla syak thombor ong ka kubor jong IRNA. Kicingnya ki kem syam lawan ra kono kicing mensau bat kam syam ladon kono kicing ma hakite kicingnya kan an kane ka karkhana Arak kam syam la trai kam syu nadu bagi Israel ka thombor ki sipai Israel hadin gila ong baya ki tiar thmala pen khre na ka bantaban peruspa haka karkhana yets bat bakatai ka syak thombor kalong kicing syak penjulor ka bakrau ya ka program nuklear jong ke Iran. Kakan hun sipai Islamic Revolutionary Guards Corps kala maham ya ke Iran bahkan long ka bahusiar hakite kam thombor ong ka kubor IRNA. Usayyid Majid Musavi ubade noyalam sipai sun jong ka IRGC ulat ho haka tweeters bagi nong tray jong ka company ke baya sok bat ke US lemro bat ke Israel kideban inono ya ki jika tray kam jong ki haka janmet jong skitho ding kisipai jong ke Israel kila ong ba ke Iran klasiat namding syakate kari kisairan kisawa haka nong ba pan pentip ki pai ba bakin war jikari hapo ba saudong jong ka nong ba biar sheba bat ki jika ba marjan khamtam ka jing thombor jong ke Iran ki bala pen mensau ki phongot haka tio bala dam ki video belapan i haki thain mingi jong ka Tehran kle thu bakla don ka jing thut sibanta jong ka boarding haden ka jing syak thombor de kling sun bat Israel ki jing bthei ke bajam kla pendap de ka tadam hotel Aviv bat kinong trei bakerke kle rap ya ki jaka bla syakta unong tho kubor jong Associated Press ulayo sngo ya ki jing bthei ke bajor bha hotel Aviv bat ka tanat penlibding jong ke Israel kle thu bakrang jubab ya ki khatway teli ki jaka ba pher ki bla syakta hakaleng ka metro area weu breu bladon hakarta ka bandru posnam ula klatno hakajan met juga sitho ding haden bolom saujur hapdeng gijing yakhi Menteri Kampoying u Israel Katz ula perngam kamen syua pakai Iran kan siu kelyang dakador ke bahe arsya na ka bentakan ka kamrunar ha katma ka Israel kelapan lejeng mod ya kicing hartma jongka ha kesitho ding ha kicika pedeng jongka Tehran ha ka bakalapan mi ya kinam ding ballistic missile bat ki we ki tiara le loong ketenat sipai kala ong bakala terro ya kicika pen her nam ding bat kicika bo nam ding ha ka than sep ngi jong ke Iran haka juk kapor katanat dari jong ka Saudi Arabia kala ong bakala pen betheino ya kinam ding bat ki drone ki bat ngui kanong ba Riyadh ha Lebanon katanat ka koi ka khia kai thu bagi don arngot ki bla khlatno kinong mikmat ne ki katto kani kiri kan thop ya ka Pakistan bat Turki kala persyang man penlong ya kecia kendo hapne kinong mikmat jong ka US bat ke Iran haka wepat ka jaka lemro ki menteri bari jong ka G7 ki be kendo France kila panda ka bathikna pan pesangen no mardori ki jing syak thombor Persia ki pai ba bar ki jing tei lada kane kathma kadang yai beteng nidon na ka jingma ka bakham krau ong ujans ejilan ujinal secretary jong ka Norway Refugee Council ha ka kerwo dagi million kila ban syak penbor pan phet karat sasilang kiput jong kari kidon khat prangot ki bayap pa Israel kan basangut ki sipai Israel kila yap pa Lebanon
Arngot kisipai Israel gila mesau jor Lebanon hakasi thoding hakapor baja kajing thombor loong ketanat sipai. Kibor peniat yetu bapalat syajar sis pangot kibreu gila ya Lebanon bat palat syajar kendai pangot kibreu gila ya Iran.